Kamut ayu gadha bat kamut ayu gadhi. Menta hakan ka video pintip ya ka meaning jong kine ki art ligi kitien kata kadai ka gadha bat ka gadhi. Haka Hindi ki ong gadha haka kajimu jong ka haka khasi u kada shendrang. Haka Hindi ki ong gadhi kajimu jong ka haka khasi ka kada kentai. Sumudur nang ne shakmat lada don ki ba ong yipi da ka Hindi kumne tu gadha hai kamut baki ong yipi ba me dai u kada bat lada don ki ba ong yipi da ka Hindi tu gadhi hai kamut baki ong ba phi dai ka kada te phiru lada phi kwa ban ong yiki we ba udai ka kat udai u kada la ne ka dai ka kada te phin ong yiki da ka Hindi kumne ya ushinrang phin ong kumne tu gadha hai but ya ka kan thei phinong kumne tu gadhi hai gadha hai kamut ukada gadhi kamut ka kada temta phila ban practice ban nga khang ba phin la ban kran okay tu gadha hai ya ushinrang phinong kumne tu gadha hai kabumud ha ka khasi me dei u kada ya ka kan thei phinong kumne tu gadhi hai ông bây giờ diễn tu gadhi hai gadhi hai tu gadhi hai kabumud haka khasi pha dei ka kada dengan kermas kam babla singo thu bat phila nang ka to kan nilang ba kan ka video singo ba follow yang ba banyu isu su yakum kini ki video jing hi kai